Ka Khasi Students Union ha ka 1 tarik Naiwieng ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang ka Khasi General Freshers Meet ha Multi Use Hall NEHU halor ka phang ka jingsaiñdur ïa ka lawei ba la phrang na shlem ïa la ka ri ban tei da ka jingkitkhlieh bad jingshitrhem. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingpyntian smai ïa ki nongkitkam na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024-2025. La pynkup burom ïa ki samla kiba pass bha bad ïa kiba la pyndep ïa ka PhD. U Bah Samuel B Jyrwa, Chairman ka North East Students Organisation, NESO, u la long u kongsan bad u Bah Lambok Starwell Marngar, President ka KSU Seng Kmie, kum u symbud kongsan. Ha ki por mynshuwa. Bad phin ithuh ruh, phin shem ruh ba ïa kane NESO ha ki por mynshuwa ym ju don ki Khasi ba lah ban long president ne secretary ne ki nongïalam jong kane NESO. Te ki dei ki briew ba la bam. Balei kata ka jia long? Namar ba ki khynnah jong ngi ha ki por ki duna bha ban rung hapoh ka skul bah NEHU. Hynrei nga sngewbha ai khublei ïa ki samla pule jong ka jaitbynriew kiba trei shitom na kawei ka snem sha kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat. Ba lyngba ka jingtrei shitom jong ki, ki lah ban rung hapoh skul bah NEHU ba kin ïoh ban pule bad ka jingbun jong ki. Mynta ïa kane NEHUSU la ïalam da ki trai ri trai muluk nangne napoh ka ri jong ngi. La bun bun snem mynta la ïalam da ki briew nangne napoh ka jaitbynriew jong ngi. Ka long kine ki jingsngewsarong. Hynrei mynshuwa kumba ong ïalam beit da kiwei pat ki jaitbynriew na kiwei ki jylla ki wan ban pule hangne. Te ka jingbun pat, ka jingbun jong ki samla jong ka jaitbynriew jong ngi ban pule hangne ka long kaei kaei u dak ba long positive lane u ei u dak ba bha ban pyni na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, ngi don shibun ki jingeh, ngi don shibun ki jingtynjuh, hynrei lada ngi ïai minot ha ka jingïaleh jong ngi, ngi ïai leh ha ka thong ka jong ngi, nga ngeit shisien ka sngi ngin sa lah ban peit ïa uta u soh ba thiang ha kaei kaei ka jingkyrkhu jong ka jingim jong phi. Ki nongkren ba shakhmat ki la kren ïa ka jingwan pule jong ki hangne. Bad u Education Secretary ba mynta jong ka seng, samla Pynkmen Sangma, la pule hangne ha ka skul bah NEHU. Bad hapdeng ka jingkren ba lyngkot ka jong u, hynrei la pyni ki mat ki kongsan haduh katta katta ba ka jingpynlut por hangne ha ka skul bah NEHU, kumno ngi dei ban pynlut ïa ka por jong ngi. Ki nongri nongsumar, ki kmie ki kpa jong phi, ki ngeit da ka jingwan jong phi hapoh skul bah NEHU kan long ka jingmyntoi lane kan long ka asset, ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw. Bad ka shong phi iwei iwei kumno pynlut ïa kata ka por jong phi. Ma ki ki shaniah ha phi, phim dei shuh ki khynnah rit la wan hapoh ka university, phim dei shuh ki khynnah rit, hynrei la sngewthuh la ka jong ka jingim. Bad kumno phi pynlut ïa ka por hangne hapoh university, kata hi kaban determine, kaban pynlong ïa ka longrynïeng ka jong phi, lane kata ka longdien ka mandien ka jong phi kaba kumno. Lada phi pynlut hok ïa ka por hangne hapoh skul bah NEHU, ngam artylli ba phi shisien ka sngi phin pyndep ïa ka jingpule jong phi, ba phin long briew, phin man briew, phin long ka jingïarap ïa ka shnong ka thaw, phin long ka jingïarap ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ïa kane ka por nga sngewbha ai khublei ruh ïa ka KSU NEHU Unit kaba thymmai, kaba la shu ïoh pyntian smai mynta shiphang ïa u samla rangbah jong ka seng kmie hi baroh kawei. Ka jingshim ka jingkular ka long ba donkam haduh katta katta. Kum la ong u samla rangbah, da buh ba bun na phi, kam dei ka sien ba nyngkong la shim ka jingkular. Hynrei ka jingïaid shim ka jingkular man ba ki pynthymmai ki nongkitkam ka long ka jingpynsem lane ka jingpynthymmai ïa ka jingngeit ka jong phi ba ngin trei met bad mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingkyrduh baroh. Samla Donald mynne i la kren shaphang ka jinglong cosmopolitan kane ka university. Kumba shu bynrap khyndiat ïa ka jingong ka jong i, la kynmaw ha u snem 1991, kaba la pynskhem hangtei hapoh Mooprem Unit ïa ngi da u samla rangbah ka por, President ka seng, Bah Banshan Singh Nongbet, ba kwai ha War Blei, uwei na ki rangbah hangtei ha shnong Mooprem, u la ong ba ki khynnah samla kiba rung hapoh ka seng KSU hap ban sngewthuh ba ka seng, ba ka shnong Mooprem kam dei ba sah tang da ki jaitbynriew Khasi. Hynrei ka dei ka shnong kaba khleh, kaba long cosmopolitan, ba ngi hap ban sngewthuh ïa kata ka rukom treikam ka jong ngi. Ong kumjuh ruh ka sor Shillong hi baroh kawei ka dei ka cosmopolitan town ha kata ka por, ba ngi don ka jingkhleh bad kiwei pat ki jaitbynriew. Ka jingthmu u rangbah ka long ba ong ïa ngi ba ngin adkar ïa ka rukom treikam ka jong ngi, ngin sngewthuh lang ïa kiwei. Hynrei u President rangbah jong ka KSU kiti ki por, Bah Banshan Singh Nongbet, u ong hooid, ngi kubur ba ka Mooprem ka dei ka cosmopolitan locality, ka dei ka shnong kaba ïakhleh, bad ka shnong ruh ka dei ka shnong kaba ïakhleh. Hynrei ha kajuh ka por, hapdeng kata ka jingïakhleh, mano ka ruh ka ngi hap ban pynthikna ba ngi lah ban ïadon bad kiwei pat ki jaitbynriew, hynrei ngi hap ban pynthikna ba ngi long trai, ngi long kynrad ma ngi, ki trai ri trai muluk, kiba im, kiba sah, kiba la ïoh ïa kane ka khyndew ka shyiap na U Blei jong ngi, ba la ai ïa ngi ïa ka khyndew ka shyiap naduh ki por kulong kuma, naduh ki por hyndai hyndai. Kumjuh ruh hapoh skul bah NEHU, lah ban don kiwei pat ki jaitbynriew ba ban pule na kiwei ki jylla, ne wat ki briew na ki bar jylla kiba sah hangne hapoh Meghalaya ruh, hynrei ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban pynthikna ba ngi long trai ma ngi ïa kane ka skul bah. Ma ngi hi kiban dei kiban rai, kane ka skul bah kan ïaid shano, kan ïaid sha kadiang, kan ïaid sha kamon, kan ïaid shano ka bynta kan ïaid, ngi dei ma ngi kiban rai, ne kiban determine ïa ka future jong kane ka skul bah. Ba dei ma phi kiba Balang Bok Khasti, don paralok. Nga khot ruh samla Alicia Passah, samla Wanbanker Khongbuh, Information Technology, Gervasius Nongseh, samla Deiti Khanakor, samla Chalangki Bareh, Library and Information Science. Samla Puljon Wanniang, General Secretary KSU NEHU Unit, 2022, 2023. Samla Reuben A Najiar, Nongïalam Barim KSU NEHU Unit. Samla Shining Star Kharkhiu, Nongïalam Barim KSU NEHU Unit. Samla Walambok Kharsati, Bamkwai Dwarblei, President KSU NEHU Unit, 2008, 2009. Samla Ïahunlang Nongsiej, M.Ed. Samla Damanbha Suting, Education. Samla Camelia Dehi Shisha Marbaniang, BTBI. Samla Eusebia Phawa, Khasi. Samla Puljon Star Wanniang, B.Tech EE.